khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U hynmen jong u Raja Raghuvanshi, u Vipin Raghuvanshi, mynta ka sngi u la pan map na ka sorkar Meghalaya halor ki jingkren ki jong u lyngba ki lad pathai khubor naduh ba u para jong u u la jah rngai ha thaiñ Sohra. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha Madhya Pradesh, u Vipin u la ong ba u shim ïa ka lad ban pan map na ka sorkar Meghalaya. U la ong ba ha ka por ba ki dang ïawad ïa u Raja bad ïa ka Sonam, u la kum kren bun kiei kiei pyrshah ïa ka sorkar. Hynrei u khlem tip pat ba ka jingtohkit ka la ïaid bha ban lap ïa ki jingshisha halor katei ka jingjia ïa u Raja. Lah ban kdew ba ki la bun ki jingdawa ban leh da kaba tyngeh pyrshah ïa kito kiba la kynthoh khlem nongrim pyrshah ïa ka jylla bad ïa ki nongshong shnong. मैं मेघालय सरकार से माफ़ी चाहता हूँ। तो हमने सोनम को ढूंढने के लिए जो हमने मेघालय सरकार को थोड़ा सा हाईलाइट किया था, उसके लिए आप लोग हमें थोड़ा माफ़ कर दीजिए। हमें नहीं पता था आप लोगों की टीम जो है अंदर अंदर क्या काम कर रही है, इसलिए हमें नहीं पता था। जो हमें वहाँ दिख रहा था उस प्रकार से हम लोगों ने मीडिया में बयान दिया था। हम लोग चाहते हैं मीडिया के माध्यम से जो है ये सारी जो चीज़ें जो है सब चीज़ें क्लियर हो जाए इसके अंदर, और हमें माफ़ कर दीजिए इस बारे में।